Uba Ricky Shulayu Kertong Klamseng, Uba Penkre Banya Aireng High Election MDC, Shakasi Hills Autonomous District Council na Lawan Maupram Constituency, Ulaong, Bakam Danjing Terwana Kanogo Seng Sanhima Ban Kershani U. Habakran Shikilat Patai Kubor Hadin Gajingwan Tap Kerteng Ha ISBT Mauyong, Haka Laipoi Tari Ukulan Got Arjar Persan, Uba Ricky Ulaong, Bakadehi Gajing Kran Bagi Pat Ba Nong Chong Snong Ka Constituency, Ba Unya Kon Yakani Ka Election. Uba Ricky Shulai udai ruper sakur jong ba Sanbor Shulai UMLA ka BJP na Shillong South bat ubala job ya ka election MDC Shiteng Samoy House Nam Arjar Khan Reo nakaseng NCP bat syaram no House Nam Arjar Khat Khandai hakabaw lay kun naga UDP kumbo pila ikamau hi Arjar Khat Khandai tang Khat Khandai bud ngaduna nglade brem ngadang perkhat le si teki paiba kinang wat ngan ya tri ka social work ka bangala banle nglade lang ta kabakaya kapor ngai pat kipai ba kipai khamat susu yang ah tindala ya pai khamat paiba tengah tri lam talan rus nem ngatri mon sobha pat bun ki benta bangadon lang bat kipai ba ngathai ki nongsong snong joka khatsan laban mo prem gidi ki briu ki bakit bok yang ah ki bapen sulur ki bai men si man lakasngi haki kam ki ba fair bengi pentulun na kapor kapor kapoka snong ka jongi ngalong confident beri kadi gajing e jongi pai ba kadi jingwat jongki dari piong officially nga khamlong MDC shu kumba player saki ndri hopaj ba man lakasngi ngalong MDC mentali lan rusnam lesi kadi jing tunju wala jrong ba khi khat khandai but mlele khi dang pentubit shu ya ka jing trekam jonga dengan la ya trekam mentan rusnam long ba mo lesi lalong ba penhikai ba pen scam shu ya ka jinglong jingman bernga khamtip tenrai susu ya kijing ya kijundon kam jongki nong song snong jong ka konsumsi ke jongi ka hapo laban konsumsi nga ya ladi ladu bangadon ha ka benta ba sain perthei ngadang rung tengah tli kiseng ka banga job ningkong la ka NCP bat ka baar ngadon hapo ke UDP katarun dagal ada bisa dan lewe song bat kinong kersan hawa ajar khat pra ba iba senbor fi kemau hi ila job no lo ka parti BJP atau kapor ngalaya sulok bat kinong song snong khamtam pidi ben susu bakalau sotun bat kamu prem kamahap 19 South Shillong kinong kersan jonga watlanga don kataka kep kabangi trilang bat basenbor hatu kopor kidon rakawi ka jing temu ka jing kwa tingam bansi bat ngan benta ban ya trilang bat ki ban ya rai ba ini song independent hadon dak lakut election nga kamau bangayo ban kendu pada bamkwai hadwar blay mo i Dr. Don presiden juga UDP hatu kopor mga sutenat nga scam tengah sarung saka seng UDP tenang larung cakaseng UDP hau arajar khat pra ngalayale ka election arajar khandai pi ngayo ya ka jingrem tang khat khandai but handai nga sim la mi la ka UDP ndai nga song scam hadu tat kandalawan kan ka election arpulai baka UDP kala ajit yo kurtong baka la ya mon na ka parti bat ki ong yang abangan kersan yo ta kurtong tinga khamchu bangan la bangan kersan yo kurtong beri ki ba ki mon kadi kita kadau ngala long independent dan mentasi ngawan mi chane ban ya kunik election kadi daga jing jong pajba kadi jing presul jong pajba bat ka benta jong pasenbor kadon ka kerpang ka ba ila don ka porba sedang ndri pili bersutu ka jing dei mama persa ka kut haye ka professional career jonga kadi ka politics jong pasenbor kadi politics I haban kit ya kalengkor kumu MLA ngala say nga haban kit kumu MDC ngimla ban sim decision based on our wants ngi haban sim decision haka jingkwa jong ki pajba tekane kadi ke ka ba pinchai ba nga ngaya ya ke bental jong bangan syakri ya kinong song snong ka jonga kumu MDC bangan dala syajit bat kumu former MDC ru bagle ya tre lang kipor kadi kata amdon kano ru kadaw ko ban ong bangi adon kano ka jing ya pa ya pramdon yes scam kadi kinong ka nong song snong jong kalaban kidi ki badon bok badi kidon ki bri ko bakit kya ya ka kam ka jongki kadi kata ka bental ba bri ban ya syai kane ong epi menne kade jing kersan jong pajba thairai ka sur jong pajba ka keren nya kata te automatic kil alit hi ba thrai ban keren gumta officially mdon eru tildit lakano no ka sengru banwan keren bakin kersan yang hanrei kilawan ban terwa ya ka tiket bangan yale la kata ka seng ka badai ka jongki seng ABC kat ka badai hanrei ban ong ba kilawan bu ya kata kamat bakin ong bakin kersan yang am kani kadi ka jing jong pajba kadi ka bor jong pajba kadi ke bor jong kinong kersan kaba ay man sim yang abat kadi ka sur jong ki pajba kaba penlong ki pajba bat kinong song snong khamtam yagini ki political party ban phai khamat changa tinga nga yang scam ban nganya chakmat kumuta kurtong simen khanang bangan yo ban sensar ban khadar kaba bha manta ka snong ka thau ka badi hi konsul
konsumsi ke jonga bring ala sotu ya kari khasi marui ngan mla ban kala handring akermen ngan serang shwa la aneka konsumsi ke jonga ban ngan trishitom namanta ka imlang salang ban ngan trishitom namanta ki khun samla jong ketika konsumsi ban kumjuru ya ki kup siliang sem siliang bari nga mentang la sotu ngala i ngala kham skem ya jing mujing perkhat da kaba ki pai ba ki khot yang aman la kasi nga sayo ban bentah ki shon ki ba ngala ayo ban bentah bun snem ta wala ngarem hau arja ka khandai but kadi kata Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bataye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Kakot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya